shi tiew tamlah jong kuma kawei ka samla ba kyrteng ka Neha G Momin, kaba hap ha Tura, Garo Hills. Ki nongshong shnong bad ki bor pulit dei tad pynhun ka sngi, ka 25 June 2022, la lap ban ïap kane ka samla ha kawei ka khlaw ba la shah pynïap bad tep syndon ha kane ka khlaw. Katkum shi tyllong khubor ba la ai khana na ki nongshong shnong bad ki pulit, la ong ba jong ïap kane ka samla dei ba la shah pynïap ha uwei u samla uba la ïalang bad kane ka briew la ar snem tam la kata. Dei tad na ka daw ba kynnoh la ïaid samla la hawei. Te na ka liang une u briew ha kawei ka sngi la phone bad ïa shim ha kawei ka jaka. Te dei tad ha kata ka por ba une u briew la ïoh lad ban thom san ba ka jong i man kane ka briew. Kane ka samla dei kawei kaba pule ha kawei ka skur kaba don ha nongbah Tura, ka Science College.